Thep vote jong ka Ward Nartiang constituency. Na ka liang jong nga ma Dawan Lyngdoh, candidate jong ka party UDP ha ka symbol jong ka bom. Wan u pynche sha phi bad jingïaid por la u e ka jingkyrmen ïa phi ki paidbah kiwa em mynsiem kyrchan ïa nga. Na ka liang jong nga ka jingpynkhreh jong nga kane ka election MLA naduh mynstep jong ka scrutiny ka jong i. Na ka liang nga da pynkhreh soo san tylli don ki kari kiwa u synran kiwa ïalai lang na kawi ka sngi kawi ka sngi. Katkam te na bynta phi ki paralok kiwa em mynsiem kyrchan ïa nga. Ha ki sngi kiwa nga lai campaign ïa, sngewbha ïang ïa nga sha ki shnong ki thaw ki jong phi. Na ka liang nga pyndep ïa ka kamram, dei wan sha ki shnong ki thaw ki jong phi. Leit pynap pynsñiaw ïa ka thong, ïa ka jingthrang ka jingangnud jong nga ha man la ki shnong, ha man la ki dong ki chnat. Katkam te lada ym ïoh phi ïa vote ïa nga man ka sngi leh, ha man kiwa duh jingkyrmen. Neibhah barabor ju ong nga kiwa ngait ïa nga ki por ki sngi kiwa nga lai campaign ïa phi, leit khih leit kreh. Hynrei man wan na shnong thaw jong phi, leit ap an ïa ka wyrta ïa ka sur jong nga, ïa ka thong ka jinglai luti jong nga na bynta kane election MLA. Katkam te kyntu lang ïa phi ha man kiwa duh jingkyrmen na bynta wa duna paid i wa i lai luti man ka sngi. Katkam te kiwa ngait ïa nga kyntu lang ïa phi wa u pynemkam ïa ka hok jong i, u ïa bun paid i khamtam eh ha ka sngi leit thep vote jong i ha ka sngi 27 tarik. Bad ha juh por ka sngi u jachat ïa kmen ïa sngewbha, kata toh ha ka 2 tarik. Katkam te kyntu wer lang ïa phi baroh ki paralok, u man ki skhem jingmut kiwa shaniah lang ha iwi pa iwi. Bad khamtam ïa u A T Shublai na bynta u poi sha ka thong jong ka jingjop. Katkam te hap paid i, hap ap sñiaw khubor ka jingduh jingkyrmen jong ki paidbah, ka jingshah pynteng pynsmit jong ki paidbah. Bun kiwa shah dawa, wat u seh lama jubor sha ki yung ki sem jong ki. Katkam te na bynta ki paralok kiwa ngait ïa nga, kam da ju ïaklam lang i, na ka liang nga shaniah ïa phi. Wat lada seh phi ka lama jong kiwi tuwan ki party leh, hynrei la ka vote jong phi, ka jingshaniah jong phi em lang kaba nga kam ju ïaklam i. Na ka liang nga pdiang lang ïa phi, shaniah lang ïa phi ha ki bynta bapher bapher. Khamtam eh na bynta ka san snem kiwa ïakren lang i chirup ryngkat ryngkat, khlem da ñiew shiliang, khlem da pait shiliang. Ha juh por leh da ka jingthrang ka jingkwah i pynbha lang ha ki bynta bapher bapher. Ha juh por leh khlem em ka jingpynïapher hapyrdi jong u khian, hapyrdi jong u heh. Kata toh ka jingkwah ka jingthrang jong nga. Katkam te ha man kiwa duh jingkyrmen, kaba nga da pynap pynsñiaw ïa phi ni por shi por, buh ka jingkyrmen haphrang tam. Wat lada ym em bun paid ha ka sngi kiwa lai na kawi ka sngi sha kawi ka sngi, hynrei na ka liang jong nga pyndep ïa ka kamram, wan sha ka shnong ka thaw jong phi, pynsñiawthuh ïa phi ka thong ka luti jong nga. Katkam te khut wer lang ïa phi ha ka 27 tarik, i shon lang ïa ka symbol jong ka bom. Hei pyrtuit hi nam jong nga ma Dawan Lyngdoh, ïa luti ka 2 tarik u ïoh ïa ka jingjop, ïa chad ïa kmen lang i. Ha juh por la u em ïa jingkyrmen ha ki san snem kiwa lai luti lang i ryngkat u nga kam u MLA jong phi na kane ka dong ka chnat bad ha juh por kane ka state u maya jong i. Khublei shibun.